Sa comment sngi. Mano na pdeng jong phi phi la ju bam de. Ba phi bam, phi long taste kumno ma. Ba phi bang ne. Comment bun. Ni sa ba sdieh long octopus. Which is sdieh. Hey guys, welcome back to our channel. Te peit mynta ka sngi hangne phi i ei ne. Hadien katno snem shuh nga tharai, ym dei katno bnai ba phi la ïa ong ïa ngi naduh mynno ba wanrah octopus. Wan pyni octopus, ba ngi bam octopus, te peit finally mynta ka sngi la wanrah na bynta jong phi baroh, bad ngan pyni phi hangne peit. Une em ngi la ïa dep sait. Long la dep sait khuid bha ïa une. Bad une u dei u ba heh. Hooid. Te u bun tylli bha hangne, um dei tang uwei, u don katno tylli shuh hangne, ki don lang ki barit, ki don lang ba heh, u don lang ba pdeng. Te mynta ka sngi ngi la ïa thied shibun bha, te ngan pyni ïa phi mynta kumno ban shet ïa une namar u long uba suk bha ban shet. Te ïa ngin shet noh. Te ngan thep noh shuh hangne ha bul. Ngan thep soh mynsiem im, ba la dep grind. U rynsun ba la dep dung. Soh malet. Ngan thep soh ka soya sauce kaba la khleh lang bad ka um. Te mynta pat khleh bha. Te mynta pat em ngan ïeh shuwa 30 minit. Ka karai ka la khluin, ngan thep noh ka umphniang. Ngan thep u rynsun. Ngan king. Bad ngan sdie shuwa ïa 1 minit. Ngan thep noh une u octopus. Ngan thep ka um khyndiat. Ngan thep sa u soh mynsiem dung. Une u dei ba shu grind hi, da la dih ha ïing. Te mynta pat ngan mix bha. Te mynta pat em ngan shet shuwa ïa une jai ha ka low flame 40 ne 50 minit. Te guys, phi lah ban ïohi namar ba u octopus u la ih, te mynta pat em nga ong ngan shet noh da une u 2X bad une u ba jyrngam. Namar mynta ka sngi ngi bam lang bad une. Ri Trai, nga ngeit me shim shim jingbam, ki khun ki bam, long te ngi met phat jong ngi, nga ngeit ki bam shim. Amen. Hey guys, welcome back. Te mynta ka sngi hadien katno snem, kumba nga ong mynne, hadien katno snem, dei shuh katno bnai mo. Ba phi la ïa ong ïa ngi naduh mynno wanrah octopus, pyni ban shet octopus, bad bam da u octopus, tang ba ngi khlem ïoh ban pyni dei. Namar teng teng ngi leit shane shatai, shane shatai, te ngi klet noh, te ngi shet doh shi doh, masi shi masi, sniang shi sniang. Te finally, mynta ka sngi ngi ïoh ban pyni phi da u octopus. Octopus. Te phi la ïohi hi mynne, ka rukom pyni ba ngi shet mo, ka long kaba suk bha ban shet. Bad mynta pat ngin ïoh ban mad noh ïa une. Te sa kawei, ngi kham ai mluh. Namar tang tu ka soya sauce mynne la. La bang mluh. Tang tu ka mluh. Te une u octopus la long ba bang mluh. Hooid. Te nangta doh sniang. Soh jew. Ne kubi shipon. Soh khia. Soh khia Khasi. Hooid, soh khia Khasi te, soh mynsiem. Soh mynsiem bad hangne don u. Peit bha to ïoh hooid. To don u salad. Salad, sla piat. Sla piat. Te bad ne kawei ka red chilli sauce. Okay, ang ne phi to. Kato red chilli sauce. Basat. Te samyang noodle kum la pyni shakhmat mynne, ne rong jingñiam. Te rong bad jong nga 2X. To. Te ngan dih sha ka umsoh. Ani jingñiam yong ni dei. Hooid. Jingshit te na ïoh. Oh shit, ang dah sini tu. Bang? Peit sa. Nga leit noh shuwa da kum soh bad peit mynta ka sngi ta text ruh hana. Da ba long hi kum octopus hana. Cheers, guys. Wow. Te guys, ngan bam noh shuwa bad ngan mad noh shuwa ïa u octopus namar ba first time ha ka jingim jong nga ngam pat ju bam ïa une. Te mynta ka sien ngan bam bad ngan pyni ïa phi, mynta em u don stang ar tylli bad iwei barit. Namar ngi thuh khana shuwa khyndiat ïa phi. Mynne te ha mynsiem nga dang ong hi, nga dang ong ni da wan i kiaw shane te ngan ïoh pynmad ïa u octopus mo khyndiat. Tip i bam ne im ju bam, ngam ju tip namar ngam ju kylli. Namar une ruh ngi long ïa thied surprise te mo ngi ïa lade. Te tang hamar ba dep shet ma ngi hi ha mynsiem nga dang ong ni da i wan shane te ngan ai mad. Te ma da la dep shet ma ngi i wan kynsan, da i la wan. Te dang ong ni ai jai ai jai nga ni nga than jngai, dang ong ni mynta kan. Te ini i don shane kamra neng, te nga nga don bad i shapoh ïing shet ja. Te nga pat nga ong ni khlem ïa shet ja mynta ka sngi namar ba ngi shoot video te mo ngi shet bad kine ki bam. Te nga dang ong ïa i, dang leh ak banang hi ka nga marwei marwei namar ngam tip ba me i shu bam seafood bha namar nga lei dang pat ju bam te mo. Te nga dang ong ïa phi, sorry, nga dang ong ïa i, nga ong nga ma phin bam octopus, i ong, oh ai ai, i ong ta. Ta ruh i dang ong hi ai ai. Oh, phi bam seafood. Hooid. Te i ong ai ai. Te nga pat nga leh kumno, nga dang khat iwei, nga khat iwei te barit namar da la shet kumto phi i, mynne nga shet bun. Te da la shet pat u la rit te mo ngam tip. Te nga ai iwei barit. Te nga nga dang ai, nga dang ong ba in mad bha, in da taste bha, da leh jylani bha ïa kane mo. Ma syn ai nga nga dang khat hi iwei, nga dang ai te shu don shane shapoh neng, ngi dang peit tiar ïa. Te ma syn ai hi shu ai bit kluk shu bam ïa shyntur, nga shu ha mynsiem shu ong what the heck. Nga shu ong ïa mynta namar ba nga kam pat ju ïeit te i ba bam. Nga ong nga phi la bam se, i ong ho da bam. I shu tian bit iwei kluk shu bam trup trup trup, nga ong nga la wai ngi mukbang ruh ngi dang jah shu kyndong. Te da hadien nangta em nga ong keiñ, nga ong nga ma ai biang, ai biang sa iwei, te i ong keiñ. Ai ai, nga ong nga phi bam octopus, i ong ho ai nga shu bam bha seafood, nga ong ha mynsiem nga ong okay. Ngam tip te mo, te da hadien tu nga khat biang sa ar tylli keiñ, te da hadien nga khat biang sa iwei ba kham heh bad iwei ba kham rit. Te mynta ma ngi sa stang ar tylli, te ini i ong, ini i ong ani phi la khat lo di ma ngin ïa bam shi ba da ei da u ei ha video, nga ong ngam lei lei da la ïoh bam pat te la biang hi la ïoh pyni te mo. Te finally mynta ngi don hangne stang ar tylli. Bad me i bam ne jing i bang rukom bam phin da i te guys, shu bam trup trap trup trap. Nga ngam pat ïohi hi re ba khat, nga dang khat sa wei, me i la dep nguid bro ni wow jing hun. La sa shet noh nangne doh sniang. Hooid. Te hadien nangtu nangtu em me i pat i ong kan ngan shet noh sa ka doh sniang hana ïoh ym dap bam, nga ong nga to ïa shet kat ba mon. Khat ni to. Ini em. Sa jaw. Bad une uwei ba heh. Utu mynne u heh bha phi i em guys. Te mynta pat u la rit katto to to. Te nga la rah lypa khanchi, khat beit khanchi. Une uwei te ngam lah bam bad ngam pat ju bam te first time ngan. Te ngam lah pat ju mad re. Namar ba i kiaw nga pat em, namar ba i la shang ri beit te. Te ka daw ma i te ki la ïa smat kein ban bam kine kine. To cheers. Cheers. Cheers, you guys. Bang ni. Jam. Jam deh. Oh, jam ha. Wan nga shet thik katto minit mynne. Te na bynta jong phi sa ngi la wan rah khnang ïa une. Te sa comment sha ngi and ruh. Spni biang sa kiwei pat. Hooid. Bakla ma seafood. Lada wei phi don hajan em la ïoh lang. Oh, jingtang. Wow. Wah, i lok nga ta trem shan shet. Octopus ruh nang hei. Sning ruh nang hei, ruh sem nang hei ba ruh khait ka. Ïa shet lang. 2X. Wang. Alang ïa tu. Oh, sat ha dei. Bang ni sok yak si. Oi, sim. Dah, na i best kan bun. Ha katu em, ngi la ïa leit por ba ngi leit shabar, ngi leit jaka bam kumtu long ha ki restaurant tu kan por ba ngi leit bam. Ini la ong order octopus mo. Ai i ki briew ba bam tang ba ki don barit barit kumtu. Te da hadien tu nga ong ini ngam i hun uta ban shu ïa bam hani nga ong to ïa bam. Em don ba shu sdieh hi. Shu ïa sdieh ho, tang ong mi hun namar sa ki dei tu ki barit barit. Te nga ong ini thied hi ïa bam hi hi ïa. Ïoh shet hi ma. Kumne bun. Ngi saba sdieh octopus. Shu sdieh octopus. Betul. Slap ïa. I love sajo. Slap ïa. Salad. Sajo, sajo. Kamu sajo. Oh, sat lah. Ni sa undung ba dek phi meng sat ba. Kata shu bela dar ma. Abe ni mero. Sat. Guys. Oh, jingsat, sat bad. Ïa, bad lang tu kan. Bad ba sat bad tu ek, sat bad ni sngewkmen ba ngi la ïa beh jrong. Sat bad ka doh. Sat bad ka la dur. Lo ai bun sngewkmen. Undung. Sa comment sngi. Mano na pdeng jong phi phi la ju bam de. Octopus. Ba phi bam, phi long taste kumno ma. Ba phi bang ne. Bam pynlut shong ni doh. Oh. Doh. Kau tahu? Sning. Wah. Ni 2X em. Bad ka bang. Bad ka sat. Wah. Oh. Wah. Wah. Nga lut. Wow, guys. Nga la kylla dur sha mynta sngi namar ba dei. Kaba ong mynne. Mynne hata nga ai sat sikit ha, som ken dung. Da kai ba. Te ngin bam noh ice cream. Guys, ngi la buh lypa ice cream hajan. Namar balei? Ba ngi la tip ba ngin sa bam sat bha mynta sngi. Jingshisha ngim da sat than barabor mo. Mynta sngi ki la jur palat jingai sngewkmen jong ngi, ki la long overload sngewkmen. Te une u sah tang khyndiat hi. Te ka dok sniang ka jui ong mynne shakhmat. Phi tu sah tang tu. Ai sngewkmen shibun. Ai sngewkmen shibun. Te ngin bam noh u ice cream bad ngin ong ïa phi ba kane ka rukom shet ka long kaba simple, kaba suk. Bad kaba jem, ha. Bad kaba jem. U jem u bang. Te kumba nga ong ïa phi mynne, mano na pdeng jong phi la ju ïa bam ïa une sa comments. Namar don bok ba ngi khlem ïa bam re ïalade hapoh ki jaka ba ngi leit bam ha ki kynja restaurant namar ba ha kito ki por ba mut leit bam ngi kumba nga ong ïa phi mynne don dei barit barit mo. Long ngam ïa bang te u long dry bha tu dei. Atep hi, kwah ban chat hi da lade. Kwah ban experience hi da lade u long no. Te ngi la ïoh bam mynta ka sngi finally. Yeah. Te ngin pynkut ong ïa video jong ngi. Kham ice cream kham hun da ruh ndiar. Kham tam thli. Te guys, Ngi ngin ïa pynkut noh hangne ka video jong ngi ba mynta sngi, ngin sa ïakynduh biang bad ïa phi baroh ha ka next video. Te sngewbha nang ïa like, nang share, nang comments and ruh nang subscribe baroh guys, wat nym klet ban ai hype ïa ngi. But sa comments ïa une ba i bang ne em kur kam shet mynta sngi. Te ngin sa ïakynduh biang bad ïa phi baroh ha ka next video.